Kaseng United Democratic Party kabadi kawai na kiseng lulum kaba jingkersan ya Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kabalam khamat daka National People Party mentakasi kalaong kamdon kanu kacing persa ya kacingkran jong wei na kinong ilam ka BJP wabat kumu National Vice President bat ubakmi ya kajala Meghalaya cuba au ubaong bakaseng kan sapha toket daka Central Bureau of Investigation ni haka Enforcement Directorate tang mare yo lum ya kisaki haka wei kaliang ka National People Party Lengbau National Vice President ubolongru sembut mitirangba uba persutun tensong dangshen lakran persa da kabaong ka BJP ka bajumlin men peronkam da ka ID bat CBI persa iki wei kiseng kabalong kum ka jing penting bat pesmi iki habakren sikilat pathai kubor General Secretary ka UDP uba Jimino Mautho ulong balada ka don ka jingbam sap na kalyang ki menteri ka sarkar ki badai na ka seng ladiru ki kloi ban priang ya ka jing toket bat kanum yele persa ka UDP kalong ka bakloi ban priang ya ka jing toket lengba ka Central Bureau of Investigation ni ka Enforcement Directorate ban toket ya ki jing kenno jong ka jingdon ka jingbam sap hakitinat ba phe jong ka sarkar sila ngi hakiniki kandiat sngi ba nakalyang jong ka seng BJP kala ai kanika jingberngem mo haki kot kubor haki social media ba kala ban wengno nakanika sarkar MDA but hakajuk kaporu ko omba lesekin lum ya kita ki sakhi sabut emo ya kita ki kot kisla ki bayde hakwaide but ka corruption ke jersey haki department go fair jong ni sarkar de nakalyang jongi kum ka seng ni welcome ekane ni pedang ekane namal kum ka seng hi ni kwa bani iba kandon kataka corruption hakan ka state ke jongi de kum bangi juban nakapor sikapor ba ni ong ba ngi kum ka seng UDP ru hakabai de hi bat ka corruption hi hakabai de hi ba ka bamsap nakalyang jongi ru ni ong ba niru we stand for zero tolerance against corruption kata ketika stand nakalyang jongi but what lada ka UDP ru kadantang khandian ngut ki MLA hakan ka sarkar di henre habangi don lang hakan ka sarkar lada don manu bayat bakla dan ni balale bakla mo hakijing trikam hakanu ka bentah hakanu department dei nakalyang jongi ru ni kloi mo ban pedang ya kanu ka jing toket ya kanu ka inquiry kin lada dei naka party UDP ro nakalyang jungi ni kloi ban demand ya ka jing toket mo ya ka inquiry kanang ba ipat ba kin tip kin ka baca mo akan ka state ka jungi haka bai dei bat kita ki jingkan tho ki jingkan no haka bai dei ba kan ka jing bam sap haka department ka paper namar ba kuman chupan kan mau mo pinakan mau ya ketuka jingeki hakabai di baka MECL nakalyang jongi wala dangi don naka sarkar ru akutuka poru ngilapan ki nakalyang jongi ban ila dawaru akutuka por nakalyang jonga seng UDP ban penihar syuki ya pau minister James Sangma akutuka por ya mendai ba omba ni snapjar nakalyang jongi tidak kadon kanu ka corruption but pikan mau hakabai di baktu ka rice camp mo katurungi omba lada dei magna u MLA naka babat naka seng UDP ru ni kloi ya kanu ka inquiry ni kloi kanu ka jing toket ni kloi ban pedang ya kanu kan tamba ngamda tip ha naka ikataw ba ka BJP ka kwa ban wara ya kata ka enforcement directorate ba ka CBI ni ka por de ya kata pi haban kali naka seng BJP hi hakabai dei bat ka jing tmu nakalyang jongki mo hakabai dei bat kan ka threat ban ong man pull out naka sarkar banta bat ban seimadan ya kata ya kita ki jersey mo hakan ka jala ka jongi de ya kata te pi haban kali naka seng BJP hi ti bat nakalyang jongi ni welcome ikani namar baya kanu ka jing bam sam hi ngimla hi ban tolerate mo kumangalaong banya zero tolerance as far as corruption is concerned ti henry pade ngi kwa ba ka BJP ru kan long serious hak bai di bakani kam hak bai di bakani ka benta bakanum dei pat kum ka political gimmick kam dei bandai kum ka political gimmick namar ba menta te ka election kalajan te kam dei
ya ka BJP ru bancu penbit ku padba da kumni da kumtai te lada kalong serius ka beri bakane ngiru ngi pedang da ka jing kemen hi ngi pedang nomor ba kanu jing tokit ka beri bak corruption ka dei hi banyan kanang bagi padba nong syong snong ka ni ka jala chung ngiru kenyo ya ka jing shai kenyo ya ka jing tip ka batik na ya kata tengam la ban ong mo ya kata ngam la ban ong nomor ba yakini ki ngirat kaman pensisya kan pi banchu level yakini ki accusation deh banchu kano yano ru laka din kanu ka political party ru lada ngimyo kita ki sakhi ki sabut ke babiang deh te kamlong ke babiang bangin chu kano da kumni da kumtai mo te ai ba ka jing tokit kan ya bangin sa tip kan la ka don em ka jing shisha mo ba ka NPP ru ka penon kam ya kita ki machineries mo nakaliang jong ka party mo ban wo dan ban pensitom dan ban kem yano kan ibayo dan keti hakinu kin kam kita long yat lat naka ka beri banyan kan katakan ngakermen I hope bahkan ni kam dai ka political gimmick ba la da kilong serious isya nakaliang jong ka BJP kide ban yang scam akata ka jingkren nakaliang jong ki ban ong ba kani ka jing tokit mo ka de ban don kide ban lum me kita ki sakhi sabut nakaliang jong ki kot kisla ti lada kila ong ba mo don kam ban wara aru ya ka ED ban ya ka CBI ti nakaliang jong irungi welcome me kata ngatrai nakaliang jong ki padba akan ni kejala ke jungi rungin welcome ye kata nomor kanu ka kam bam sab mo ke corruption na sai don't come here ke jing tokit kan ai bo pat ba unyo ye ke jing shaket bo untip kan ja yu to department ja yu to department makin ta ter kan denre ha ka bai dei bat kata ka jing temu pada nak kalian jongki lada kalong ban mo penbut nam ne pen to bria ya no kata te sering in hapan up ya ka jing tokit kan kalong ha kan gor kom kan nakalian jongi kam ka party ru inde bang isu snap jar mo dada kini ki jing bam ya be ya zunti mo akino ki department akan ke sarkar nakalian jongi ru ngilong ki bakloi ban kedo ya kita ki jing duna akan jing terikam nakalian jong ki department repair akan ke sarkar mo dia mendai bangim kedo ngidon lang hakan ka MDA government tambah kambut pada bansu ngapjar dada don unu bale bakla dan ni bayat bakla ni hab hiban point out nomor ba ngiru ngilong equally responsibility dada ngi ngapjar kambut ba ngiru ngi kondon dan ngi pedang ya kata ka jingle dada ka de ka bakla mo dada ka de ka jing bam sab ka corruption kambut bangi pedang ndai nakaliang jungi ngimju ngapjar ni welcome me kini ki inquiry ni welcome me kini ki jing tokit but ni kwa ba ke jing tokit kan ya kana bagi pat ba ken yo ya ke jing shai ke ba dikna bat ke ba pakah ke de henry kadon ke jing ong pada kumni mo nomor ke si ong ba obale ka UDP kami no na ka sarkar bale kami na ka sarkar mo pit mentah ka BJP ru kala bu ya ke ka threat ban mi no ka sarkar ngasu kwa ban tang ni ka we baka UDP nandu ke pasdang kasit ban ba badan kam ba ka sarkar kan long ke scam mo we used to put emphasis on stability mo stability de ni kwa ban long baka sarkar kan long scam namar ngilai ihi haki snem sngi ki por ke bala let no ki snem la let no hakani ke jalla ka jongi mo ngilai I bon tili ki sarkar khaulang mo ki coalition government tikini ki coalition government kimju ne slam teng kini tang sipor tilara kini tang sipor ka kta bhaya ka development ka disrupt ya ka jingya be ya renti ka be dei ki kam ki jam ka ni ka chala ka jongi tingi nakaliang jongi borobor ngisit ban ka be dei ka stability bangi di ban long scam but then nak ni daw hi menta walada ka UDP ngi don tang kendian ngot ki MLA mo ni yang scam but ngi don nak ni ka sarkar di kampun pada bangi ngap jar dada don kenu ke jing bakla bangi ka sarkar kale
But pindai menta da ka jingdon jo UDP ha ka sarkar MDA ka stability ka don pipet yakini ki artli ki district council ro mo baka UDP ka don ka stability ka don hakini ki district council ken de kamdai ba ka UDP ka supanki mo penki kumtai bandong ba longi kwa chief minister no nakalian ka UDP ba kamta ter ngim kwa banle kum kata ka politics mo ngim kwa banle kum kata ka politics kum ba upat ba ula ai kata ka mandate mo ngia job tang kan ngut belengin cukam ba nakalian jongi ngin yalam mangi ka sarkar ngim sngo deken nada upat ba ula jet bun yangi nakalian ka UDP te ngilong ki bakloi ban shim mo ban shimti ban yalam ka sarkar kan tenre lada upat ba house nem arajar khat pra ki penjob tang ndriungut mo nakani ka parti UDP menta bangin kamil dia ba ngidi ban yalam no mangi ka sarkar te kamlong ka ba sodegen nambar ngi haban snap ya ka sur jong pat ba ya ka mandit jong pat ba tamang askwa ban hang dia pede menong ba nadu sinem arajar khat lai do arajar khat pra baka UDP ka don ha opposition ha to ka por ni job prangot ka UDP kala play the role of constructive opposition ni khlam ya join bat ka sarkar mo ni don ha ka opposition but babon ki issues ki ba nakalang jungi ha ki sans nem malalit no nadu arajar khat lai do arajar khat pra we have been playing the role of a constructive opposition kan te wat menta padel dang idon makna naga sarkar idon tang knyat ngut ki MLA ro da don kanu ke jingduna kanu jing bakla kanu ke jing mamnya be ya renti nakaliang jong ka sarkar kanu ke department ni kloi ban kedo ti ya kata but ni welcome ru ya kanu ke inquiry ni welcome ru ya kanu ka mo ke jing token lada nakaliang ka sarkar ka junjure kata kan nomor ba pat ba dan hok batip ni kini